mynta kane ka jinghikai niam jong ngi, mynta ka sngi nyngkong jong ka taïew bad ka sngi nyngkong ba khadduh jong u bnai ba san. Nga pdiang burom ïa phi da ka jingkmen sha kane ka jingbynta jong phi ka jinghikai niam. Ngi pan map na phi na ka taïew ba la lah, ngim shym la lah ban leh namar dur ki daw bym lah ker. Te ngin sdang biang mynta namar kata da ka jingïashim bynta ha ka jinghikai niam. To ngin sdang da kaba duwai. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Sha jar nguh ïa Me Blei na bynta kane ka step sngi nyngkong jong ka taïew. Ngi ai nguh ïa Me shabar, ngi ïoh slap bad jur, sdang ban hap, pyngngad ïa ka mariang, ngi ai nguh ïa Me ki jingai bapher bapher Me ai ha ngi ki briew na ka bynta ka jingbha jong ngi. Khublei shibun mynta u slap, ma ngi donkam ïa lade ki briew bad ka mariang ka donkam, jingthoh jingtep ka donkam u slap. Khublei shibun mynta kane ka taïew, khublei shibun mynta u slap, leh kiei kiei baroh Me ai ka long babha suda. Te kyrpad Blei sngewbha kyrkhu kane ka jinghikai jong ngi ha kane ka step. Ngi pan ïa kine da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Te nga pynbud da ka jingpule na ka shithi ba nyngkong jong u Paulus sha ki nong Korinth, ka lynnong ba 9, 24, 25. Phi tip ba baroh ki nongïamareh, mareh ki ïashim bynta ha ka lympung mareh thong. Hynrei ka buskit ka leit tang ha uwei u briew. Kumta to mareh khnang ban jop. Kiba ïaleh ki kyndiah na bun jait kiei kiei. Ki leh kumta ban ïoh ïa ka pansngiat. Ka pansngiat sla kaba tlor noh. Hynrei ngi te ïa ka pansngiat ka bym ju kut shuh. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Paralok, nga kwah ban ai jinghikai niam ha kane ka step na kato ka jingpule kaba sngewtynnat bha kaba u Paulus u kren shaphang ka jingïamareh thong. Ka jingim jong ngi ka dei ka jingmareh. Baroh na ngi ngim lah lait na ka jingmareh thong ban pyndep ïa kawei ka thong, kawei ka kam, kawei ka jingmut jingpyrkhat kaba ngi don. Kiba ïaleh ki dei ki briew ba dang im, ki bym ïaleh ki dei kiba la ïap. Ïap dei tang ka, lehse kam dei eh tang ka met, dei jingïap, ïap ka jingmut jingpyrkhat kane katai. Te ha ka jingïaleh don kiba jop, don ki bym jop. Lada kiba jop ne ki bym jop, ngi hap don kawei ka thong shuwa ban ïaleh. Ka dei ban don kawei ka thong, kata ka thong kane. Lada kiwei ki lah, balei nga ngam lah? Ka don kawei ka ktien nongwei, ka ktien Latin kaba ong kumne: Si potest cur non eco. Kaba mut ïa kaba nga la ong mynta. Lada kiwei ki lah, balei ngam lah? Da kiwei ki lah, balei ngi ngim lah? Dei ban don ka daw, da ngim lah. Dei ban don ka daw, balei ngi lah? Te namar kata, kwah pyrshang halor kane. Ha kine ki sngi sngewtynnat sngewkmen, ngi ai khublei khynnah ba ïoh result jong ka SSLC, lane khynnah matric, khynnah class 12, ki pass bha, don ruh ki bym pass. Ai khublei kito ba pass bha, ba pass. Ai khublei ruh bad kito bym pass, ka jingpynshlur ïa ki ka long, pynang leh bha biang. Lada phim pass mynta, shai sa pass, sa leh bha biang, U Blei u kyrkhu kyrdoh ïa phi. Te to ngin ïakren, ngin pyrshang hato, ngin hikai shaphang kane kaba nga ong mynta. Lada kiwei ki lah, balei kim lah? Kane ka dei ban long ka thong ha khmat duh jong ngi shuwa ban leh ïa kano kano ka kam. La khynnah skul, la ma ngi ba trei, jingtrei, hap ong, lada kiwei ki lah, balei ngam lah? Te lada ngi don kane ka thong, nga ong ïa phi ngin sa lah ban leh kham bha, bad ngin sa jop ruh. Te mynta ma ngi, ngi ong mynne, la ka jingmareh don kiba jop, don ki bym jop. Te kaei ba pynjop ïa ki briew? Ba pynjop ïa ki briew ki dei kine ki daw harum kaba nga kwah ban ong. Nyngkong, ki briew kiba jop ki dei ki briew ba la pynkhreh. Ki pynkhreh met bad mynsiem, ki pynkhreh ka jingmut jingpyrkhat, ki pynkhreh ka dohnud jong ki, ki pynkhreh ka met ka phad jong ki ban ïamareh, lane ban leh, lane ban thoh exam, lane ban khreh kot. Ki pynkhreh met bad mynsiem, ka jingmut jingpyrkhat ka dohnud jong ka, ka leit beit sha jong ki, ka leit beit sha kata. Nga dei leh ban jop. Nga dei ban jop. Te kiba jop ki dei kito kiba la pynkhreh namar kata. Kiba pynkhreh, kiba khreh bha, kim dei kiba khreh malu mala. Kiba pynkhreh, kiba khreh naduh ka dohnud, naduh ka mynsiem. Bad ha khmat duh ka thong jong ki ka long nga dei ban jop. Thik kum ong Paulus bakhuid ha ka shithi ba ar jong u Timothi, ka lynnong ba 4, 7 ong nga la ksan ha ka jingïaleh. Ha ka jingksan jong ka jingïaleh, kaei kaba nga ïaleh ka long ngan ap ïa ka pansngiat, ngan ap ïa ka buskit. Kajuh ka shithi ka lynnong kaba 4, 8. Ki namar kata ki briew pynjop ki don kane, ha khmat duh nga dei pynjop, lada kita ki jop balei em nga dei pynjop, ba ki ïaleh da kata ka mynsiem. Kata ka mynsiem ban jop, pynksan ïa da ka jingjop, nangta ban ap ïa ka pansngiat. Ba ki pynkhreh da kaba leh bha, pynkhreh bha, kim pynkhreh kim leh tang dep. Ba eh phi nga shu pyndep. Nga dei ka nga shu pyndep ïa ka em. Ki briew ki pynjop, ki ban jop, kiba kwah ban jop, ki da pynkhreh bha, ki da leh bha, ki leh da, ki leh kaba bha, ki leh bha haduh katta katta, ki la hut jrut. Bad kiba peit ïa ki ruh ki ong kine kita ki briew ki ban jop. Pyrkhat bad ba mynsiem, naduh ka dohnud ong ïa phi ki pynkhreh. Ta pat ki briew kiba jop, ki briew kiei, ki briew ba trei shitom. Ngim lah lait na ka jingtrei shitom. Khlem trei shitom ngin ym poi sha ka thong. Te namar kata kane kaba nga ong ka ktien phira kaba nga ong mynta lada kiwei ki jop balei ngam jop. Kane pynlong ïa nga, nga dei ban long ba trei shitom. Ba trei shitom bad uba ïai minot ban trei. Ka shithi sha ki nong Hebru ka lynnong 12:1 ka ong, to minot ha ka jingleh jong phi, to minot ha ka jingpyndep jong phi, to minot ha ka jingtreikam jong phi. Ki briew kiba pynkhreh, ki briew ba angnud ban jop, ki minot ban trei. Kim trei tang mynta ka sngi lashai. Ki briew kiba angnud ban jop kim ju buhteng ïa ka kam ba ki dei ban pyndep. Lada nga u khynnah skul ka khreh kot, ngam buhteng, ong nga lashai shuti, nga sa leh poi shuti mynta. Kaei kaba nga dawa ïa nga ban leh mynta, here and now, nga leh ïa ka, kata ka dei ka jingangnud ban jop, ka dei jingpynkhreh bha. Ki bym ju buhteng. Ki leh bha, ki pynkhreh bha, da angnud, ba khmih lynti ïa ka buskit, ka ban ap ïa ngi, ka ban ai ïa ngi. Thik kumba ong Paulus, nga la ksan ha ka jingïaleh, kaei ba nga ap mynta, ka dei ka pansngiat, ka dei kata ka bainong. Kata ka dei ban long ïa kito baroh kiba angnud ban jop ha ka jingïaleh jong ki. Kaba ar, mano kita ki briew ban jop? Ba don ka thong ba shai kdar ha ka jingim jong ki. Kane ka dei ka kam jong nga. U khynnah skul. Ka kam jong nga mynta kumne, ka dei jingleit skul jong nga. Ka jingleit skul jong nga, nga peit ba nga leit skul bha, ngan peit ban pyndep ïa ka kam khynnah skul jong nga, nga peit ban pyndep, nga leh ïa ka kamram jong nga thik pa thik. Khlem buhteng, khlem leh kane katai. Bad ne tang ma u, ngi kmie kpa, nga peit ba une u khun jong ngi, kane ka khun jong ngi, kin leh ïa kata sha ka kam ba dei ban pyndep. Te namar kata ki don ka thong, thong ban pyndep ba ïa ka man la ka sngi da ka jingminot. Ym lei tang teng that. Kaba eh phi ngi ïarem, namar ngi leh bha tang shipor. Mynta ka sngi lashai nga la pep noh. Em, Paulus, shithi sha ki nong Hebru ong, da minot. Man la ka sngi thop shi thop. Haduh ba kut, haduh ba ka jingïaleh. Bad khlem pep ka jingïaleh, ka long kaba jop. Kiba jop kiei ki briew kiba jop? Ba don ka mon kaba skhem. Ka mon kaba skhem. Nga dei ban pyndep ïa kane ka kam jong nga. Nga dei ban ïoh ïa kane ka kam jong nga. La ka kam, la ka leit skul, la kano kano. Ki don ka mon kaba skhem. Ba ki briew ba rai kut, nga dei ban ïoh. Ka dei ba nga thong jong ki, nga dei ban ïoh. Why not? Balei em? Mynne nga la ong. Lada kiwei ki jop balei nga em? Lada kiwei ki jop balei nga? Kane ka thong ha khmat duh jong ki ha ka jingïaleh. Namar kata ka paralok ba ïeit, kane ka khot ïa phi ïa nga. Ka khot ïa phi ïa nga. Ban don kane ka thong shuwa ban ïaleh, ynda la ïaleh. Buh ha khmat ka kan. Te kumba buh jingkylli, bad te phi buh jingkylli, ha lade kumne, phin sa leh bha, ngin leh bha, phi don ka mon babha. Ka jingrai kut, kaba skhem, ban ïaleh. Bad haba ïaleh, ka jingïaleh ka poi sha ka jingjop. Te kaba i, kaba ym itynnad ban ïohi, ha kane ka juk ngi ïaleh ki briew. Tang dep, malu mala, shu pyndep rukom, shu pyndep kamram, kam dei ruh kumta. Ban jop kam dei tang ban pyndep rukom, te leh bha ïa ka, te leh da sani ïa ka. Haduh katta katta, da mut ïa ka, kiba peit ïa ki, kiba ïohi ïa ki, ki kmen, te u briew shisha. Te, hato dang don kum kita ki briew don. Ba dei ban don bun kum kita ki briew. Kiba don kane ka thong ban leh bha ha ka jingim bad ki sa long kiba jop. Jop beit. Balei? Kiei ki briew kiba jop? Mynta na ka shithi u Paulus bakhuid, shithi ba ar sha ki nong Korinth, lynnong 9, arphew saw, arphew saw. Kyndiah da kano kano ba khanglad ïa phi ban ym pyndep ïa kato ka thong jong phi. Kaba khanglad ïa ngi ban ym jop, phi tip, don bun kiei kiei ba khanglad ïa ngi. Ngim kyndiah, ngim kiar na ki, ngim ïalai lang bad ki. Te kaba khadduh ngim poi sha ka thong, ka thong ba ngi la buh. Kane ka dei ka thong jong nga, nga dei ban jop ïa ka. Ai nuksa. Nga khynnah skul, ka thong ka jong nga ban leit skul. Te ban leit skul, nga hap kyndiah na bun kiei kiei. Khanglad ïa nga ban leit skul. Khanglad ïa nga ban khreh kot bha. Khanglad ïa nga ban trei bha. Te sa ki paralok. Paralok kin donkam haduh katta katta. Te teng teng ka jingïalang paralok jong ngi ka pynklet ïa ngi ban pyndep kamram ba ngi dei pyndep. Don kiba ïalang paralok ruh, ka la ïalang paralok haduh ba kim tip shuh kamram, ba teng teng ka pynjot ïa ki sha ka jingim jong ki. Ki jaka kaba ngi don, ki jaka ngi ïa beh sha ki jaka ba don kine kita, ka jaka ba ngi pynlut ka por ha kaba ïa beh sha ki kam khreh kot. Ngim leh shuh, ka sah teng ki kam jong ngi haba haduh ngi fail. Ki rongphong pyrthei mynta ka dei ka juk ki mobile, ki TV, kine kitai. Ngam ong ka dei kiba sniew, ki bha, tangba da ki khanglad ïa phi ban pyndep ïa kamram jong phi, kiba khanglad ïa phi ban poi sha ka thong nga dei ban jop. Te phin ym jop. Bun ki fail namar ki sah teh mraw ha ki paralok, ha ki rongphong pyrthei, ha ki tiar kita ba don. Ba dei na halor kane ka nongrim, ba u Ïoannis ha ka shithi ba nyngkong jong u, ka lynnong ba 2, 14 u ong, wat ïeit ïa ki rongphong ka pyrthei. Phi ïeit ïa ki, kin sa ïalam ïa phi sha ka jingbakla. Lehse ym dei tang ka jingbakla, phin ym poi sha ka thong. Kata kwah ban ong. Nga khynnah skul, ka pyndonkam ha ka ïalang paralok, ïaleit kai paralok, shang kai paralok, kaba ïalam teng teng sha kiei kiei bym long, nga mut phi sngewthuh kaei ba nga mut, nga sdang samla, te poi sha ka jingïalang samla, la klet ka khreh kot, la klet ka jingleit klas, la klet kane kata, ngan ym poi sha ka thong. Ki rongphong pyrthei, kine ki rongphong, ki media kaba ngi don, ki bha eh, tangba la ngi pynlut por ngi klet ïa kamram, kata kam dei shuh. Kamram jong nga ban leit skul, kamram jong nga pyndep. Te namar kata, ban poi sha ka thong hap kyndiah, u Paulus mynta u ong, kyndiah na kito kiei kiei baroh. Kaba mynta nga dei ban leh kane, kyndiah. Mynta nga pat dei ban leh kato ba ngam dei ban leh. Mynta dei kane, nga pynkhreh. Kane ka bynta lawei jong nga. Kaba lai, kaba saw. Ki briew ba jop, ki buh ha khmat jong ki, kane kaba nga leh mynta, kan long ka jingim ïa nga lashai. Kan ai bam ïa nga lashai. Khynnah ba leit skul, ngan khreh kot bha mynta, ngan pass bha, ngan ïoh kyrdan ba heh. Lashai nga ïoh bha, nga ai bam ïa nga, nga ïoh kam ïoh jam. Nga sa kren ha kawei ka por shaphang ka jingwar kam ïa ai kam. Balei bym ïoh kam? Ba ngim ïaleh bha, ngim pass bha, ngim jop bha, madu mala. Ngim hun. Nga ïalade ngam hun, ki lok kim hun, ki mei ki pa kim hun. Shes, shu pass madu mala. Shu pass third division. Shano kan ai kam, ai jia ïa nga lashai. Te ki briew kiba jop ki don kane ka thong. Nga leh kane ba kan long ka jingïoh bam jong nga lashai. Ba nga la khreh bha nga la ïoh kyrdan. Ïoh beit. Balei ym ïoh? Ïoh beit. Phi la pass bha, ba ai kam suda. Kata donkam. Te namar kata, kane dei ba long, ka long ka thong ïa kito ki briew kiba kwah ban jop ha ka jingim jong ki. Bad ki leh ruh kumno ki leh. Lada donkam pat ban da mih snam. Ka shithi sha ki nong Hebru, ka lynnong ba 12:4 ka ong. Ka ong kumne, phin pan ïaleh haduh ba da mih snam. To khynnah khreh kot, kim khreh kot ban, kim da donkam ban pynmih snam, haduh da mih snam. Ki khreh haduh ba ki da thait, haduh da jrem. Ade mynnin nga ïakynduh kawei ka kmie. Ka i ka khun ai khublei ka, khynnah phi rai khoh. Da nga la khreh kot rai khoh, ka kmie nga pat ka la khreh kot shisha. Ka khreh kot shisha ba ka la pass bha, ka la ïoh kawei na ka position nga la klet mynta hangne ha Jowai jong ngi. Jowai jong ngi. Ka la khreh kot. Haduh teng teng haduh kat ap jong, ala biang kai noh, ïa ba jingbam ha ka la khreh kot jong ka. Oh, ka ong, nga dei ban ïoh ïa kaba nga kwah. Te kata ka dei ban long ka jingangnud jong nga, nga dei ban ïoh. Kane ka thong nga dei ban ïoh ïa ka. Lada ngim don kum kata ka thong ngin ym leh, ngi leh tang dep, malu mala, shu pyndep rukom, shu leh mynleh, kam long. Kaba bud, ki briew kiba jop, mano kito ki briew kiba jop ha ka jingïaleh jong ki, la khynnah skul, ki dei ki briew ba kynmaw ïa U Blei. U Blei u don ryngkat, ki buh ïa U Blei ha khmat duh. Ryngkat ka trei shitom, U Blei ki buh ha khmat, ki donkam ïa U Blei. Te U Blei ruh ong mo, God help, U Blei u ïarap ïa kiba ïarap ïa lade, ki trei shitom bad ki kyrpad ïa U Blei, ki briew kiba duwai Blei. Lada ngi klet ïa kine ki jingshisha, trei shitom bad ka jingduwai, ngin ym poi sha ka thong. Nga lah ban poi sha ka thong mynta, suki suki ka sa dang dun. Te namar kata dei ban klet ïa U Blei. Ka shithi ba ar u Paulus bakhuid sha u Timothy, ka lynnong ba 4, 17 u ong, dei U Blei uba kyrshan ïa nga. Nga long mynta kumba long, U Blei uba kyrshan ïa nga. U Paulus sngewkmen ha ka jingeh ba laiphew hajar jong u, mano ba kyrshan ïa u? U Blei. Bad u phai sha U Blei man ka por, bad ka jingphai jong u sha U Blei, ha ka jingduwai jong u, ha ka jingthoh ka jingthoh bakhuid, ha ka jingpule ka jingthoh bakhuid, ha ka jingpuson ka jingthoh bakhuid, ïoh bor ba u la lah ban leh. Te namar kata kaba don kongsan tam ha ka jingim ka jingïaleh jong ngi, wat klet ïa U Blei. Dei na kata ka daw, ha ka shithi jong, ha ka gospel jong Mathaios, lynnong ba 6, 33, 34. Wat shuwa ha hima ki bneng, yn ai tam ïa phi. Wat shuwa ha hima ki bneng, yn ai tam ïa phi. U Blei u ai tam, kumno u kyrkhu U Blei. Ngi wan na U Blei, ngi dei ki jong U Blei, ngi phai sha U Blei. Lada ngi pan jingïarap na ki para briew, katno lei lei ngi dei ban pan jingïarap na U Blei. Ngi pule ha kitab Deuteronomy, ka lynnong ba 8, 4, lynnong ba 8, 17. Lynnong ba 8, 17. Nongthoh sha kane ka kitab u ong, wat sngew sarong ba phi ïoh ïa ka spah ka phew namar ka jingstad jong phi, namar ka jinglah jong phi. Don na shalyndet jong phi ba pynïoh ïa phi, ba kyrkhu kyrdoh ïa phi. Kaei kane? Kane ka hikai ba nga phai sha U Blei. Nga phai sha U Blei. U Blei uba ïarap ïa ngi, U Blei uba don ryngkat bad ngi, ryngkat bad U Blei, ïarap ma ngi marwei, ïarap de para briew. Ai kynhun ba ïarap ïa ngi. Nyngkong nga hi lade. Nga trei shitom, nga don kato ka thong ba ar nga phai sha U Blei man la ka sngi, shuwa ban khreh kot, shuwa ban trei, da wai jingtrei, da wai khreh kot, nga ainguh ïa U Blei. Nangta ki briew ba don ka mon babha. Nga kren shaphang ki khynnah skul, ki kmie ki kpa, ki pynlut ka spah ka phew, ki pynlut ka bor ka sor jong ki na ka bynta ki khun. Ai kynhun, hato ngim dei ban long kiba jop? Lehse ngim pyndonkam ïa kito ki lai kynhun. Ïa lade ngam trei shitom. Kaba ar ngam ïatrei lang bad i mei i pa ba ong ïa nga khun leh kumne, wat leh shane, wat leh shata, mynta ka dei ka por khreh kot, khreh kot, mynta ka dei ka por trei, trei. Ba ngim phai sha U Blei, ngin ym poi. Lai tylli namar kata, lai kyndon donkam ban poi sha ka thong. Ïa lade shuwa phi hap trei shitom, hap sngewthuh, nga trei shitom ban im, ban ïoh ja la sha shisien, ban ïoh kam la jam. Ba ar, pan jingïarap na U Blei, kaba lai trei bad i mei i pa, bad phi khot bad phin sa ïoh ka kam ka jam ka jong phi. Ngi kynmaw ha kitab Deuteronomy lynnong ba 3, 22. U Blei u ong ïa ki Jiw hyndai hynthai ha ka jingïaleh jong ki bad ki nongwei, wat tieng, ngan leit shuwa ma nga ha shuwa jong phi, ngan ïaleh ma nga. Kane kajuh ka jingong ha ka kitab ba nyngkong, lynnong ba 22. Lynnong 22. Wat tieng, nga don ryngkat bad phi, ngan ïaleh ma nga ïa phi. Phi, U Blei, dei U Blei uba thaw ïa phi ïa nga. U Blei uba ai ïa ngi ki jingdonkam jong ngi. Bad dei halor kane ka nongrim ngi pule kato ka shithi jong u Paulus sha ki nong Philippi, lynnong ba nyngkong 6. Lynnong ba nyngkong, dkhot ba 6. U Blei uba thaw ïa phi un peit ruh ba phi ïoh ïa kaba phi donkam. Kata ka mon, lada phi trei shitom kumba ong mynne, phi trei ryngkat bad ki para briew, phi trei ryngkat bad no, phi trei ryngkat bad U Blei. Te namar kata ki briew kiba jop ki dei kito. Te lada phi kylli shaphang ki bym jop pat de, namar kim don ïa kito ki sap ki phong, ïa kito ba nga la ong mynta. Kiba nga ong mynta. Te lada ngi don ïa kito kiba ong mynta, khlem pep ngi ïoh. Ngi ïoh ïa kaei ba ngi jop. Te namar kata, kane shi hikai ne ma ka step ka hikai ïa ngi ban don ïa kane ka thong. Lada kiwei ki jop balei em. Te ban jop ïa kata hap ïaleh thop shi thop, man la ka sngi, minot, ym dei teng khat, ym dei ba buh teng, ym dei ba, oh, sa leh pat. Ka jingleh pat kam ju ap. Kam ju ap. Peit sha skul, ngam khreh kot mynta ka sngi, phra subject man la ka sngi nga don, ngam khreh kot mynta lashai. Ha ka skul ka long thymmai, ei ba hikai mynsiem taïew, ka long thymmai. Te na khynnah kim tip ei, kim tip ka shem, ki shem jingeh, ki salia noh kata ka jingleh skul. Namar kata hap long minot. Ba klet ïa U Blei, U Blei uba ai kiei kiei baroh ha ka jingim jong ngi, dei ma u. U kwah ba ngin bha ngin miat. Kaei kaba nga kwah ban ong kane ka por, shuwa ba nga pynkut. Ka dei ïa ngi, ngi pynhikai ïa lade. Shuwa ban leh kaei kaei, nga dei ban jop. Nga dei ban jop ryngkat U Blei, ryngkat ka ïadon sawdong jong nga. Ka mariang jong ngi ka don. Ka jaka trei jong nga. ki paralok ba don. Kito ki nongkynnoh ïarap ïa nga, ka dei ban jop, dei ban don ïa kane. Shuwa ban ïaleh. Wat kynran dien, tang shu don jingeh. Ki pule ka shithi sha ki nong Hebru, lynnong ba 10, 38 ko. Wat kynran dien tang shu don jingeh. Ki briew ki don shu, kaei ym lah shuh. Kiba shu, to shu ngan pyrshang, shu pyrshang. Kam dei shu pyrshang, da leh shisha. Kata dei ka long ka thong ban jop ha ka jingim jong ngi. Nangta, kaba bud, u Pharao u ong kane, ka jingong. Set priority. Kaei ka mut, peit kaei ba phi donkam ban leh mynta, leh ïa ka mynta. Wat ong nga sa leh lashai. Ïa kaba nga ong buteng mo, kaba priority. Kylli lade, mynta kumne kaei ka kam ba nga dei ban leh. Lada mynta nga dei ban leit sha office, nga leit sha office, ym dei shane shatai. Lada mynta nga dei ban kren kot, nga dei ban leh kiwei pat, leh mynta priority. Kane ngim don ïa ka priority ong phareng. Re ngam ïoh ktien ban batai Khasi. Kaba mut leh ïa ka, ba phi, ba da wai phi ban leh mynta pyndep ïa ka, wat leh da kiwei pat. Ngan ai phi na ktien U Blei. Ka Gospel jong Mathaios lynnong 12, 46 haduh 50. Ïa kynmaw kawei ka sngi katba U Jisu u dang hikai niam. Ba don ki briew ba ap shabar. Ki la wan sha pasiew U Jisu, he ka kmie jong me, ki hynmen para jong me ki ap shabar, ki kwah ban ïakynduh ïa me. Jisu, phi tip u leh aïu, ong, mano ma i mei i pa jong nga? Mano ma ki hynmen para jong nga? Shuwa ba um kwah ban ïakynduh ïa ki kmie la jong, shuwa ba u isih ïa ki kmie la jong, em. Ong ki, haba khadduh jubab ïa ki briew. Ki kmie ki kpa, ki i mei jong nga, ki hynmen para jong nga, kine hangne ha khmat jong nga, ki bym sngap ïa nga mynta, hang here and now, hangne mynta, kine. Bad u mut ban ong da kumwei, kam khlaiñ shuh shuh. Ka kam ba mynta hangne, ka kam jong nga ban hikai, ym dei ban ïakynduh ïa i mei. Ai mei mat ap, i rai i mei jong nga, ym sngew i ban ap shabar, da la dep kane ngan ïakynduh ïa i. Mynta kumne ka kam jong nga, ka kam jong nga ka long ba ngan hikai ïa ki. Kine kiba sngap ïa nga, katne ka mon babha jong ki, nga kwah ban hikai ïa ki. Kane ka set priority. Kaba mut, leh ïa kaei ba phi dei ban leh. Wat ai daw kumne kumta, oh, ba kumne kumta. Ngi teng teng ngi ai daw, bym dei ban ai daw, ngi ai daw. Oh, mynta kumne kumta, ba ïong khlieh mem la. Oh, ngam dei skul shuh. Eh? Ai, sa ai ka priority, sa ai ka jong phi, mynta nga leit skul. Ngan leit skul. Lada nga pang hapoh skul, nga sa peit, nga sa ki nonghikai ki don, ngan ong ngam lah, hynrei nga leh. Priority. Ki shu leh, ïaid lait ïa kaei ba ngi dei ban leh mynta kam long. Kam long. Ba i ba bun ki ngi fail, namar ngim leh ïa kaei ba kwah ïa ngi ban leh, ba dawa ïa ngi ban leh. Te U Jisu hikai kato. Ki kmie jong nga don shabar, ki para shabar. Ap, dep ne ngan ïakynduh ïa ki. Mynta kumne hi ka kam jong nga ka long ban hikai ïa ki. Ngam dei ban duh ïa kane ka lad opportunity ban hikai ïa ki. Te namar kata paralok, para bangeit. Kwah ban ong ha kane ka por, ngi ngi ki rangbah ngin sngewthuh ïa ban don kane ka mynsiem. Kaei ba nga dei pyndep mynta pyndep ïa ka. Wat sah ki daw kumne kumta. Oh, teng teng ym lah ban shem mo. Don ki ka sha ba ym lah avoid, ym lah kiar shuh kum kita. Ki dang jia man ka por mo kum kito. I daw ba ma kumne kumta, ba malu mala, i la ai daw, oh, nga, i daw ba mala, nga pep no, oh, me lei poi suki sha ka trei u long hi, katu kam dei re, kam kren bha ïa ngi. Ba kan ym ai jingjop ïa ngi, pat poi sha to, la slem dier poi, pyndep ïa ka, da ka jingkyrkieh ba khadduh, ngim poi sha ka jingthong jingbha. Te namar kata, ki briew kiba jop ki dei ki briew kiba set priority ha ka jingim. Bad ngi hap don ïa kane ka mynsiem. Baroh na ngi, ngi ba rangbah, ngi khynnah. Bad ngi kmie ki kpa, hap hikai ki khun jong ngi, ki heprit jong ngi, ban don ïa kane ka priority. Ban don kane ka mynsiem pyndep ïa kaba phi dei pyndep mynta. Mynta ka dei ka por phi kren kot, ym dei ïa ki lehkai. Ka don ka por kiei kiei baroh, phi kynmaw kitab Kohelet. Phi nong ba la, ong ka don ka por kiei kiei baroh. Te ngi hap set ka priority halor kito kiei kiei baroh kein. Mynta ka por ïa ka ban thiah ngan thiah. Sha ka ban thiah kan kai, shong kai miet. Lashai pat, sam thiah mynsngi. Ym lah shuh ban pyndep hoi kam dei pyndep. Kato ka la long fail. Ngam lah ban concentrate. Khynnah ba leit skul, poi sha skul, ka jingmut jong u ka long lung lung leng leng. Um pynleit jingmut, um sngewthuh ba hikai ki nonghikai. Phi. Te namar kata kane ka dei ban long, ka jinghikai nga sngew, ka hikai nga, nga la trei la bun snem. Nga dang realize mynta nga peit ka ktien U Blei ka kren kumno shisha. Te namar kata, ai kane ka jinghikai niam mynta ka step. Ka long ka jinghikai niam ïa ngi ba la rangbah. Ba dei ban don ka thong, nga dei ban jop, nga dei ban lah, balei em. Nga lah ban fail mynta, next time, second time ngan hap jop, third time. Ba ngam dei ban duh jingkynmaw da nga, hadien ba nga leh bha, hadien ba la pyndonkam kito ki lad ba nga ong mynne, nga fail mynne. Nga sa pyrshang biang sa jop. Te ym dei ban duh jingkynmaw, leh bha. Te namar kata nga kwah ban buh kine ki jinghikai ne ha khmat jong phi ki paralok, to ngin hikai ngi ki rangbah, to ngin hikai kiba hadien jong ngi. Bad dei hangta kan don ka jingroi jingpar ha ka jingim jong ka jingkiew, bad ka jingroi jingpar ha ka imlang sahlang, ha ka kynhun ba ngi don. Nga duwai Blei namar kata, ba kane ka message, kane ka jinghikai ne mynta ka step, pynpyrkhat ïa phi ïa nga shuwa pynleh kano kano ka kam. La ki rangbah, la ki khynnah, khynnah skul pynong, nga dei ban jop, lada kiwei ki jop balei em. Lada kine ki poi sha ka thong balei em. Ban poi sha ka thong hap ïakhun, hap ïaleh thop shi thop, wat lada dei ban rai khoh ka met, lada donkam ba duh thiah khyndiat, donkam ba da mih snam. To ngin ym leh haduh ba da mih snam, ka jingïaleh ba shitom jong ngi kan long sha kata. Nga duwai ba U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa phi para bangeit. Bad duwai lem ïa nga ruh, paralok ba ïeit, ngin don ïa kane ka mynsiem ha ka jingim jong ngi. Lada ngim don kane ka mynsiem ngim poi thong shano shano ruh. To ngin duwai namar kata. Blei Trai Kynrad, khublei shibun. Hikai ngi kawei ka jinghikai ne mynta ka step. Da kaba shuwa ban leh kaei kaei ngi ong, dei ban kylli, lada kiwei ki lah, balei ngam lah? Ki dei ban lah. Lada ki donkam kito ki sap ki phong, ki sap na ai ngi. Khublei shibun ki sap ki phong ma ai ngi. La biang. Ka jingbiang, ka jingbiang ba ngi don, kti kjat ba ngi don, ka jingmut jingpyrkhat kaba shai. Ki la pynpoi thong ïa ngi. Te namar kata, ai ngin pyndonkam hok ïa kine, ryngkat ka jingkmen babha jong ngi, ngin poi sha ka thong ba hikai ngi mynta ka step. Ngi pan ïa kine da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long kaba nyngkong, jong mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Trai u don ryngkat bad phi. Ka jingkyrkhu jong U Blei ba don bor bad U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid kan hiar halor jong phi. Khublei shibun, U Blei u kyrkhu kyrdoh ïa phi.